Ym don da kawei ruh ka party ha kane ka election kaba mynta kaba ïoh ïa ka absolute majority lane ka number kaba pura. Ka United Democratic Party, UDP, Nongpoh Circle, mynta ka sngi ka 1 tarik u Ïaïong, ka la pynkup burom ïa u Bah Mayralborn Syiem, u dkhot ka UDP, uba dei ruh u MLA ka Nongpoh Constituency. Ïa kane ka jingïalang pynkup burom la pynlong ha Umwang, ha All Meghalaya Karbi Association Auditorium, ha kaba la ïadon lang ki nongïalam ka party bad ki paidbah nongkyrshan ka United Democratic Party jong ka Nongpoh Constituency. Hadien ba la pyrkhat sani, hadien ba la pyrkhat sani, na ka jingkyrkhu jingmut lang bad ki nongïalam jong ka party, ha kaba ngi la pyrkhat na ka bynta ka jingmyntoi jong u paidbah ba bun balang ne na ka bynta jong ka shnong, ngi shim ïa ka rai ban kyrshan, ban synrop. Ym don da kawei ruh ka party ha kane ka election kaba mynta kaba ïoh ïa ka absolute majority lane ka number kaba pura. Hap ban thaw ïa ki lad ki lynti, ban thaw ïa ka sorkar synrop, ban thaw ïa ka sorkar. Namar kata la shim ïa ka rai. Mynta ka daw mo ïa ki bynñiaw ba ïa don kiba kmen, don kiba bynñiaw, don kiba sngewsih. Ala ki jong ki pyrkhat, ngi long laitluid ban pyrkhat. Ngi nga kren khnang ïa kane ka sngi kum ki leaders ki nongïalam ba pynshai na ka bynta kine ki. Ba ngi sngewthuh biang biang ha ka jingïaid lynti ha ki san snem kiba la dep. Nga nga don ha ka liang ka sha. Ngi sngewthuh biang biang ïa ki jingeh, ka aspiration, ka jingkhmih lynti, ka jingangnud jong ki paidbah ban pynlong ïa ki kam kiba pher bapher ha ka roi ka par, ka ïoh kam ïoh jam, ka thung kam thung jam. Kam long kam suk. Tang u briew u phong u juti kaba pei sngewthuh ïa ki thar ki maw. Ka la ïaid lyngba ïa ka lynti. Kam long kaba suk kaba eh. Dei nga sngewkmen pat, wat hapdeng ki jingeh ha ki san tylli ki snem kiba la leit, kim shym la ïehnoh kum ki paidbah. Kam long kaba suk ban jop ïa ka election ha kane ka snem 2023. Ba lada phi hi phim don ryngkat bad nga kum u MLA ha ki san snem. Ki sub circle ki jong ngi kiba la lah ban poi lang ha kane ka sngi. Ka long shisha ka sngi kaba sah jingkynmaw na ka bynta kane ka por kaba ngi ïoh na ka sngi, kumba la kren pdiang ïa ngi mynne. Ka jingjop ka jong ngi kane ka jingjop kaba don burom haduh katta katta. Bad ka long ruh ka sien kaba nyngkong hapoh jong ka Nongpoh constituency ba ka party UDP ka ïoh ïa u MLA na kane ka party ka jong ngi. Namar kata ka long ka sngi lane ka term kaba sah jingkynmaw na ka party ka jong ngi ruh kumjuh. Bad ngi sngew ruh ban pynpaw ïa ka jingkhublei kaba kyrpang naduh ki parents body, ki women's wing, ki youth wing, bad ki nongtrei ha ki sub circle bad ki primary unit ki jong ngi, kiba la trei shitom bad kiba la trei rangbah ha kane ka term kaba la dep. Ngi khmih lynti bad ngi kwah hi ruh ba baroh ki candidate kiba ka party ka la pynïeng kin long ki nongjop. Te mynta kaei kaba jia pat de ba ka long mafla, wat ma nga ruh nga sngewnoh ïa kata. Na pdeng kine ki saw tylli kine ki brigade, lai tylli kine ki kawei pat ki jingpynkhreh. Wei u long kyrpang. Bad uta u kyrpang u long ba ïaineh khlem jingkylla. Ha ka por ba ngi la pynbna ïa ka result ter ter ngi la ïoh. Ma nga kum president ma ngi la book ïa kawei ka kamra, kawei ka hotel ki shong. Ki don ki rangbah. Kito ki don ki kynmaw la nang weng. La nang weng. Ki la khie ïa nga. Nga la book me weng ba bread, me nga book sha ruh ka jaka. La shu sah stang wei. Bad uta uwei nga la book kyrpang. Te to la nang bakla, hadien kita ngi rah noh sha u president. Te la kumno kumno, haba la rah hangta ka dei ban don, la kumno kumno ka jingïabuji ïa kine ki bokeh ki dei ban don. Dei ba pura long lait ïing lait. Lait ïing ïing lait, lait ïing lait ïing lait. Bad kumta ka la ïaid kane ka por ka la ïaid. Bad ynda la dei ka por mynta, phi tip, kita baroh lai tylli kita ki bokeh ki bokeh ki la jlop noh. Tang uwei khlem jlop. Kata ka dei ka jingshisha. Bah Michael un sakhi ïa kata.